Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ki pulit ka Indore Police Station ki la dep ban aiti ïa ki lai ngut ki runar sha ki pulit ka Meghalaya bad mynta ki dang don ha lynti ban wanrah sha Shillong. Ki lai ngut ki runar kiba ki pulit ka Indore ki la dep ban aiti sha ki pulit ka Meghalaya ki kynthup ïa u Raj Kushwaha, u Vishal Chauhan bad u Akash Rajput. Katba ïa ka Sonam pat la wanrah shuwa sha Bihar bad ka don ha Phulwari Sharif Police Station ban pyndep ïa ka kam hangne bad hadien kata ki pulit ka Meghalaya kin sa wan ban ïalam ïa ka sha Shillong. Katkum ki tyllong khubor ba la ïoh lum la ïathuh ba hadien ba la dep pynïap ïa u Raja Raghuvanshi, ka Sonam bad ki paralok jong ka ki sah miet ha Guwahati bad hadien kata ki ïa pra la ka jong ka jong ka lynti. Katba ka Sonam pat ka la leit sha Bihar bad ka la don ha Bihar la kumba katto katne sngi shuwa ba kan leit sha Uttar Pradesh ban pyndem ïa lade ha khmat ki pulit. Ka jingpyndem ka Sonam ka dei hadien ba ka la ïoh jingtip ba ki paralok jong ka kiba don kti ban pynïap ïa u Raja ki la shah kem. From the hills of the East, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.